Sim yaitu kantin expire. Bailong kantin ibala penmong si saya. Yang ilabar. Nama apa ya pununu beliau game juga penengkam dari tim arena menong dead netai. He already expired. Kamu layak. Kalau kayak ini bersusi banong ya beliau badan im balayak. Hanai nasim kalau nggak keren kepala kata kalau berenang ke tengah kalau susi ini hul ikti ke tengah bayi hasil ke tengah ikilo hijau ikur bijay banong bagi dia expired kabur kibalayak. Entah nasngode ban jubab ban penpania yakin ki MDC kiba ngomong snokta ya kejingkeren jong i barden chipang kitu kentin expire te nasukwa ban penpania kumne hi ba titos badi kitu MDC bro kiba nasngosik thanga ina ni kejingkeren jo barden kiba kila ong hana ba kiba hing jong kila snosi la snodeo makir la snodeo ba barden la keren adu ba la tho shidu kujingyap la khen ba la khenyap yiki nrai ko MDC ko ba titos ngi mentang nadu bawan ke BPPM ngim dei shu pe ba ki bibi ki ban shu lung sim no marsen snap yiki jing kren gi jong phi marsen snap yiki jing thu gi jong phi hanre menta ya long ki pe ba gi start Shwa bingin sha skor, shwa bingin snap jing kren jo phi, shwa bingin sim jing kren jo phi gilong ba dei ki bishong ne shong norim ni da wat jik tip shwa. Te na kata kadau kine ki kentin ki bau ba aden ukuran ni la smotho. Bau ukuran sha phang ka jingkut por na ka por ka balabu ye phi labu samsnem banlong kita ke MDC da ka jing sha ji da ki pe ba te phila kut no ten rai phila long MDC hang to tang nagadau ba phi ai por ba phim patla ban le kane ban le katai jaj bedang don ka an besya ban penjalan si kato kat ne benai ten rai kata ka an ru ka dei ngitip la da dei ki kam ki balong karki ki balong bom la kier ten rai phi pade lor ba phila long shisha kita ki MDC ki bela kut por ki bela asu thung no amde su thung do pa ba phi soram mi kini ketin haba iba den ila itu shai tu shpang ki jing kut por ten rai phi pade phi pen man bai karan shpang ka jing yap tang na mar ba kani ketin expiar kai hab ka dan jing mut lem shita khendian sha phang kejing yap phila mudur no shata rengi ke pega bestan ngi pensiong nong rim kejing kran namar la dik thu hunto ba la dik kutpor bat kata ka kutpor om la dik tip ba la dik tip ba baro la pendon kam yakini kentin expiry date expire yakino kikenja tier kikenja tar khamtam kini ki ba wan karkhana na company mo ki ba penmi kum kini ki mar ki tier kitar ki ba lada ni pendon kam anda ke delakut ke por ki mlong su kelas niu no te kita kentin la se pendon kam kumta om der kumbo om phi habayap pendon kam de kata expiar warla dangi bij ma kanaro ni pensiong nong rim kaya ham nem kana ke kentin ban ong ba la da yap briu ong no la expiar ni la expiar se ta la expiar se kata la expiar se uta nrai ki ong hi da ke tin ki ba kum ka jika jong ka ta ka
died mo kumbaong mo pi kisay ong pass away no more ki ong hakatin ke siro em hak jika ban ong yap ngila kham kier na kita ngi ong da ka ngila la khlap no la du e no la lek no sha bom jukut la lek no sha beneng namar bale namar ba ban nam kuta than ki bahing ba sem kim ju kham pendon kam shu da kata ka ban ong ka jing yap yong bi la khlap no la du no la bi be thoin te phiru am ki ba nang bastan la da pisngo ba hakatin phareng ki pendon kam expire ki sai pendon kam kum ta nga karpat i phip comment ha ding video comment bu ya comment nang ba ngindup tip ba ka expire ka kham thau chano teng teng tang pen dang tang ban pen bi yo pai ba P1 ban yam P1 ban wani thu ki ba ngi ki pai ba ngi mla ngi chu ra nrai ta ha ga jing sha ha ba de bi thu ya ka ha ba de tip ba ka por ka lakut sampai ya lagi jong kam ram ban la yu per sabik ta kentin expire ha ba expire ka thau shata Sekino ki kerja jing ya soy sekolah ke jing bu por kumban anu sa mental ladangi YJK ladangi yele license ladang yu hang to labu da por nda pelakut ke por ngim la su pendon kam rei phi pede ki pen man ba den kron si ku tho hana ba baro kini MDC la yap kum ne kum tai tang ban pen lung ya kum si me jing mut jing khat yo pai ba cái nó mình ta am nghi la start wan mut ba pin dang la pin bi jing ngi nang ne sekmat le kin nang bon susu ke benang start ki ban nam ngap shu he nam sha skor shu re jing kran jong phi ki briu ki ba start re tang na mar ba pin yo yela ke jong ke jing kwa yela ke jong ke jing ang nur ban long sa kita ke MDC ban long sa kita ke mil e P1 kran chu pai ba P1 pen bi P1 yelam baklai pai ba te angit ba kane ke jing kran ke jong amta pin sa phiru pin bu ya comment hang ne pin da pen sai ya kata ka meaning expire da translate da khasi kan expire translate la ne penihap ba kata ka expire ka denen ko bisong no rim la da pendon kam ha kata ka jing yap jung no tang ba hanga em ka expire ong ka long ka kantin ka ba khenpo ka long ka kantin ka ba khor ka long ka kantin ka ba ngilong kum bang kren komik ya jing yap jung no along kum bang kren kai along kum bang im kren musik nyau rayong barabor hi bisai pendon kam bi de kantin ki ba kham jam barabor ngai osno haba yak briu de ki kren phareng maknarong kinong bai pass away ki kham pendon kam ne ta ju kham snor te ban ong ba la expire date tau briu ni kata briu la expire da kren phareng knar per siong nong rim ha per pin snap tang ka sur ong ban ong ka expire ban ong la expire pani ha per kene bong kala pass away ka khor ka bakum no ka khor te ngai ba kine ke jing kran jonga phiru phin sa tip bangi pai ba ngi la start
bat kumju bagi pai ba haru ki bempat simpang kene kin dan ka jing sungo thu nak mo na do ba phi sungo ya kata ka jing pensyai ka ba rit jonga de tangge ni kin tin khoblai subut khoblai si jarmo